Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Ling bagi khana hendai bagi puriskam kibla lum thop bagi kendong kenchra jangka jela mentapat lapin kelas ka jing tho bat ki jing dro khana makandang la ban kring shu shu iki khenna ren bakin smart ban pile jingmut ban pulekan kini gadega project kibla tip komka the forgotten folklore project jangka swara mandala foundation kajing thmu jaga nega project kalong ban lum thop ya barok ki khana puriskam na kanega jilla bat ban pin kala shaka jing tho lima ki kot ki ba kanega ken hon kan pin mi ba ka kwa ba ki kot ki ba ka pin mi de ban pin rong high school ba pher khana kan yarap shibun ki khenna pekin kham suk ru ban sngo tho bat nalor kan pin phriang ru ya ka khubor shakibri ki banabar ya ka jinglong kerpang jaga nega jilla badan lagi jongi khana ba ki puriskam kani ka project ni khodeka tin phareng ka forgotten folklore project Tadi ka project limba bagi layo ka jingarap naka Meghalaya government specifically kadi ka Meghalaya Basin Management Agency bas sponsor kani ka project kan te rekat baka Meghalaya Basin ka don ka way ka company banaba ka Natch ka ba ai jingarap te kani ka project kadi ka hap po way ka organization ka kateng ka organization kadi ka Soramandala Foundation te ya kani ka project nila launch ha usnam arja arpua kadi ha ubnai September But kajing tunggu juga nika project kadai bangin ya pen kijing tu khana kabangi don am kijing tu khana puriskam kijing tu khana kabangi jiyo sau neki miit neki pait kani kijing tu khana kadai bar khoi kabangi lap persyang ban pen document main objective zone project kadai bangin pen ngin ya let chiki shnong ki pair kata kadai nado karilum garo karilum jantia bakum juru kari segini ki han ribhoi bakini ki is khasi hilsma nyelet bangin ya sab kijing tu khana ki bakin miit ki pait lane malam nak ki brio hapok shnong ki pair ki don banok kidon mak kibon mak jing thuk khana lese kadi jing thuk khana kumno ba ngia snash pan ki jingking jri lese kadi ka kani ka jingking jri kadi phla nga thai phisa phebon hi betep kadi kabangi syam hapo to ka snong nong riat ka we kadon teng hapo to ka snong maulon nong kum ta tar kidon khado kumba khat phra kana li snong ki badon ki jingking jri takani ka kon kadi ka batai khan riat kumno bangi thaw ye ki lengba ka jing thuk khana kadi lengba itu i sembai i root ma ba yo u tenrai ko kaji thu khana ka bar kawi ka ba ni ai si example kani na po rilum jantia kani kadi phangka bay rumau but kumna bangini ya persyaman le khoi ka jaka bangi shop but kabalai pan kadi kawi ji thu khana puriskam jiki nonggaro kani kadi phang u masi kurtang but uslah ma te nia persyang ni kumno ba kini ji thu khana ba dang lupa but pen internet ma nia persyang ba kumno bangini ya trilang bat ki brio ki banang ni ki babet ban drodur kumjuru bat kinong thokot ma taka team singi kalet sikini isnong mele research bat banwa jingtep ispang ni jitu khana bat nia ai burom ru bun sin hi kini kinong thu khana nia ai burom ru ikini kiba thok kani ka kon ba kumjuru kiba drodor kang sko apni fi gidor for example pat kini te kini ngila pen kelas saktin pernah kani ba fi i hani kadi haktin jantia ma kani dia haktin jantia fi kini gidak i ru compare bat kani kalong nginala ban penwanduri kani ka project lemba ka jingrap ba ka jingdon dekat long bat kini kibrio na po kaja jingi ma baro ngia klijing kli kumbangi ong ile ka research ki maki ki batai ka kata ka jitu khana ngia record itu jitu khana ngia one page office barabangi one page office ngia tho iwe ki baki akran barno ki lakran ki members jong ana mar baki di ki khana ki banang ni ki pan kelas ka tien phareng na khasi ki pan kelas phareng nagaro ki pan kelas phareng ban ajan tiaro ki pan kelas phareng bar yakani ngi saya pen nanong na daktin phareng ngia condense ngia pen long no ka information ka ba bar khoi ki lesi ngi kwa ban ai kan ka jing tho isi nong tho kan nang ba kin su thu ba ke ai ba ka research ka batai lesi ka jing kli phang ki jing jri ai bar khoi kum no isna ka no snam ka bang por ki ban sna ka no ki bru ki ya don benta ban snai ki ni kum ta ter ba dia kan ni sa share bagi nong tho kan ban bun si bagi namar bagi nong tho kan bagi nong rodur ki de na pho ka jaka jing kila ban dro thik pathik kila ban panwandur thik pathik kum ka jing long sisa ka ni don lai tli jing rai ka bang la pan mi koi ka de
mai jingjing kata kadin na ka rilom garo kawai kadai abjan kabadang tementa kati din na po rilom jentia but kawai kadai uslam te ikini ki live jing roha animation niya persyan na kalian jingi kum na ba kena kindon iban pet pada kila ban ya sap ki jing roha ki baba black sheep ki don ki London Bridge is falling down ki dei hidup bandan kini ki jing roha bakin roha hapok ki school hapok ki nursery lan ya bakin shoot ma teman-teman kumangi iba ka pertai kala nang kala tangir ngi susu ba ngir ngi hab ya kum ka jingat ka por ma rada kidon hi kini ki animation baki kena kin pet kan kam bernya ki kam pen sutana ki bakin pet bakin ya rai ma ban ngi hiru ba kini animation lu bangila release ki bun baki kena ka la ban rai fi mendas ngir ki kena ki shong shit ban ya rai oh kata ki baya irong tak ski Oh, ya. ho ni shim ka tu kan ni ki jingdra na ka kon ni weng no ya ka rong kanang bagi kena kinyo irong fin se ik jingdra ki don na try dangi penihang ni kani kadai ka nakpo ka kot jantia kani ka katang zoni kot kadai ki jantia mo lan jantia garments kani kadai nak kot jangi bagi kena la ki irong kila ban ai ban imagine lada ki irong ki so ki la thajam ki so ki pai ki jus ki jo kala lagi persyak kani kan hair tele si atrai kinang dan kani udah jantia hi tingi ngila le aku ni nam taki khasi garo jantia garments ibarat tai jing dro ki dei nakakot barokat kanang ba kandon nadu dang red hi kin sedang ban itu kano kadai ka jan ten rajing kano karyam ten rajing dai kadai ka tai ka jing tu kanang bagi introduce kini konsep kadai ki dang red kamo sya dikla he kinang ba oh permi dang red ha kila don ba la don ki kot e ba patai sepang jaka jingi sepang ki nomor ba aku mangitep ka ri jingi kalong ruspa mah ka culture ba ka you tradition nge persang ban dokumennya kata bagaimana itu Kaya ka jing kami nanti jing pi lang ba kaning festival kan. But kumno ba kan yarap yung project jing pi. Te kan jing di kadai ba ningkong bagini ya la ban batai kam banyak ban batai kam kenang kan project kan let si we mo bagini ya yo sau kam pas pang project bar ka baar kan dei bakin yo la kumno ban ya sedang ban ya pej no ya ka tendrai jingi mo ningkong bagini ya fokus kan dia susu ka tendrai kam dia bangia long banong ba ki banabar ka long ka bastiu hendrai lada ngia la ha kan ono kom ba introduce kini ki konsep si ki khna na do ba kidang red kan song kya bat ki ma balada ki la heru kinsa lesi kan ikan penketik jumut iki kono bikin smart ban roder la ne ban iu ban bikin long a little bit more creative te ngatrai overall ka goal kata hebat ngatrai kani ka project kaya kani ka festival kaya pahingi namar ba ngiala ban lembah ni ka youth kon ngi la ban poisi ki kena bat kumjur ki kena samlaru bakin ya yo ban don bentalah kan ka benta kan te that way makiru kin ya don idea ba ka project kani ro don bat ni start ban ya ai lat ai bentai ki bikin shim bentai kini ki activities kan